nga ingu shikade yoblay hagen ga janmet banyo banyadon ringkat bat piki khon samla ki be eja jong ka balang hagen ka annual assembly jong pi ka balai fuar hangne harang skent ngai kublay pi baro haga kerteng ka bathiang tam ka jong nong panimbe ja jong yu Jesus Christ ngai kublay ai chairperson ikong rochalda teriang Yolong inong hikai han Nicholls Roy Bible College. Kumjo ia evangelist Hilary Sanwari belong script secretary jonggan nika jingi seng samla badai pastor Jafet Im. Ibalong chair o president jongka jingi seng samla badai kiwei paranong tray baro kiwei don rengkat hang ne. Ngai kublai yapi baro haga kerteng ke botiang tam ke jongunong penimbe ja. Jong yu Jesus Christ. Ngawalam ru kejigai kublay na kabalang ublay hagwala pati hagabangang along pastor. Ia pi baro ngi duai na kabenta jong pi man lagapor. Man lagasanding im juklat na kabenta jong pi. Menekat bangadang isyongkai hang to batki pararang ba para pastor. Kawai ka jing kali ka bumi ha ka mensem jonga ka long ne ha banga peji ka strength jong ka jinga seng samla nga duai bau bleun sei ki nong tre se ka kam ka jongu hasua ka jingwan arsen ka jongu trai Jesu dengan ngits kam bau trai nyarap yangi bangin skau tho e ka jing tmu ka jongu badje ka plan ka babom jukut ka jongu
na kabanta jong ikum kabalang barok away. Andang nalayo ya ka jingtem na executive secretary jong ka jinga seng samla bangan keren halo jong ni ka subject lan ni ka sub team ka crowd ngala perkat kendiat langan sim nangam sim namar ban keren ya ka ai golong eschatological kamlong ka masuk ban keren ya ka ai ka ban sawan kamlong ka masuk ladang bakla ban keren nganong nong itu lupa balam ler pengkat ban ki jingduai ngala persyang ban consult ya ki babon ki kat ki baki nong tho ki ba paunam jong ka balang ka jong ulai ki tho bat ngan persyang kat bala ban base sika nagaktin ka jong ulai halor jong ni ka subject ka ba crowd sika dia tengah ai kublai sibone ba pila perkat ya ki subject ka balong ka badon ka me kamtam hakin ki por ki ba menta hadin magalawan ka covid ki interpretations ki fair ngelayo snow bat kila menyelam bakla ya kito ki bampat snow to ba ya la ka jong ka nongre mahang nong yeng kum ki bange jau try jisu tekan ni ka subject lan ni ka sub theme ka balai ngaban kren kalong ka jingyeng ka balang ha ka jingwan arsen u Jesus Christ angin ya duai ublay bat kupa jongi wahabeneng ni aingo ya me sa sisen pat hagan ni kan no pai singi mamela pala yang ikum ni bangin ya wan lang hagan ke ying ka bakentang ka jong me bat saudong jongka ban syakri ban yara bat ban pendan buram ya ka kerteng ka bakhot ka jong me ngilawan hagan ni ka jing seng rengkat bat ki jing pen kre lembat ki jing duai hakimen sem jongi bangin yo pediang ya ki jing kerku name hakin jing sen ngeliok sengau ya ki jing kerenau syakri ujong me bat kumjo hagan ni ka por ka bamanta pendap ingin ki jing kerku ki bakrau ki jong me ablay habangin mi naga jing sen ki jing kerku ki bangelayo name inya sam bat ki wai bat ki para mensem ki bakodor ni IT kan ka por hakikti ki bat sebun ki jong me aga kerteng ke jong Jesus Christ ni pane ki ni baro amen namar ka dai ka pepar dengan supule bet suki jai berhadian ke tangan sa invite ya ki jingkeli na fila dadon ke nugano bat gan persyang ban jubab ya ka jingkeli ke ba wan na fi ka jingyeng ke balang ha ka jingwan arsen u Jesus Christ ka jinglan kmat ka jing hikai tenrai syapang u Jesus Christ ubala kiu no syabneng syaupa hadin ka jing mipat ka jong una ka jingtep bat hagawai ka sngi un sa wanpan syagane ka pertai haga jingwan arsin ka jongu mangi kibadon menta haga pertai ngiem hapdeng jong kini arsin jong ka jingwan ukres syaka pertai haga jingwan ka baningkong ka jongu ulawan ban simi ka durjong ka jinglong breu ban pen i hangi ka lenti jong ka jing penem bat pan seuspa ya ki pop ki jongi haga jingwan ka ba arsin ka jongu kan long ka bor bat ka buram ka ba kraw ka jongu ban penmi pat ya ki bayam ban bisyar ya ka pertai bat ban penjotno ru ya ka pertai dekat bangadang study ya kini ki point po ki bawan ha ka men sem jonga jingkeli ki badon kam ibang gidon kam ban skauto ha ka jingedei bat ka ni ka jingwan
pat ka jong utrai Jisu, siapang ka jing shisha jong ka jingwan ka jong u. Ka rukam jong ka jingwan ka jong u. Kapor jong ka jingwan ka jong u. Idak jong ka jingwan ka jong u. Pat ka jing kre ya ka jingwan jong u. Ka jing shisha jong ka jingwan jong u. Shua ngan pule ya kene. Kendiat ngan IAP iwa illustration ibaret. Mentah haki digisngi haki WhatsApp ngiyo shibon ki news. Kibeto siapang ki A. Kiba kamtam kiba kta ya ka jinget jong ikum ki Kristan. Bat teng ka pensam tawi ki jingmut bat ki jing perkat jong ibaro. Bat ngishim bagitu ki bawan hang to lese kin long ki basisha. Te ladabi kwa bantip baki long na em ki basisha pinhata ika fact check. Ban pentik na bagi long na em ki basisha. Don ki balong ki basisha ki balakran arpo snem menchua. Ndre fi apply hagen ka konteks jongi ka bamenta kam don jingmut ruem. Di ngihable ka fact check. Check ya ka jing sisha. Tikat manganang persyang man study ya ka tin ka jong ublay critically. But kaway na ki points ki bawan haga mensim jong agade lalangi kren ya ka taga jingwan ka arba arsen ka jong Jesus Christ ka beningkong kalong ni don kam mantip la kalong na em ka jing sisya. Ano ban pensisya ya kata? Daitang nagaktin ka jong balay. Ka jing sisya jong ka jingwan jong u. Nakatagaraw nga song man na yapi ban kren ya kani ka subject logical gamot eschatological gamot kabakran ya ki ban sawant kamlong ka basok tingi don kam man ya ka fact check ban page la ka long name ka basisha la rapi pule ya ki gospel jong Matthias arpu saul nong kat kandai ket kat nganam pule ya gitu gitu kan telong ayo iki kopi hakikti ki jongpi tinga kerpat ya pi ba anda pila lecing sa pule ya gitu gitu kat baro Markus kalai arfeo but Lucas arfaway ki kren ya ka jingkut no jong ka porte day haga jingwan ka jong ublay but kapdeng jong kani ka day ka jingwan ka jong ukon ubreu Matthias arpusaw arpunyo nabakumba ka mino ka leili namingi bat ka syay hadu serni kumtaru kan long ha kata ka jingwan ukon ubreu kani ka mot ba unwan namingi henrai ka jingwan ka jong ukan long ha ka ba baro kin yoi kum ha ka jing thaba jong ka leile kani ka long ka jing pair bat kitu ki ba ong ba wan ha ka jing jar kani ka kuntai ya ka ka ba tho ha ka khot ka ba arpun riu jong ka lenong ka arpu sa ka gospel ka jong Matthias ka jingej Kristan baro kingej bau Jisu unsawan pat siya ka pertay. Ndray kito ki ba lenblay ki kren ben batong quote hangno kata ka jingkular jong ka jingwan jong u namar na do ka ba ki kpatemen kilayo tiano ki ay baro ki ay sa kumba ki julong nado mendanglong ka pertay ar Petros lailanong ka dekat ka basaw Henry kito kibunget ya kaktin ka jong belay ki don shibon ki jing pen shisha
bau Jisu unsawan pat da shisha. Andang ala late no snap Jisu ang haga gospel ke jong Yohanes. Andang ala late no bat ngala kre ya pi ke jaka. Ngan wan pat bat ngan simti ya pi. Hal ladehi. Yohanes katsau lai. Sakaway pat nakisiw Paul si Thessaloni iway sa hunreu. Nabautray unwan hiyar na beneng. Ay kanreu namar kata ka jinglong traisnong yung ikalong habeneng. Nang taru ngi apkmilen ti yaw nong nim. U Jesu Christ ubautray. Kumta u Chrisru habalaknya ay ngo tanghisin yau. Yakaban beno banbano yakipop jong kibabon. Unmi pau hakaba arsin. Klemba kepop. Bat kita kiba kmilen tiu. Yaka jing penim. Hebrew kandai arufra. Kejingwan arsin kejong Yesus Christ. Kejing sisyaban pendep yaki waipat kiban saja. Kejing mipan. Kejing bisyar. Bat kabakut jong kapertai. Kini laitili. Kejing mipan. Kejing bisyar bat kejing kut daw kapertai kanom dia ladaw Jisu 41 siya ganay kapertai upol uang nabaw try unwan hiyar na beneng iway Thessaloni saw katnreu andaw kuno breu unwan teha ka buram jong ubat ki angel bakod baro lem batu Matthias arbusan lai puway Henry nga ong api, bapinyo ilaway yaw kono breu, habaw siyong siya kamon kabor baro, habaw wan hakil o kabeneng, Matthias arpun hunre pusaw, ki angel, kila kular siya pang ka jingwan ka jong u Jesu Christ, hadin ka jing mipat ka jong u. All bat ki way pat ki nongko jong ka testament ka batamay, ki kren siya ka jingsi siya ka bakraw jong ka jingwan arsen utray Jisu kata ka longru ka jingkermen jong kabalang ha ka baningkong kayay maham banlong kiba ap ya ka jingwan ka jong utray Jisu bat ban kiba lapon kre klemdon ka nu ka jing artatin ya kata ka jingwan ka jongo kabalang at Thessaloni kikmilan ti ba unwan no kloy upol upun jay ki para bangay hagan ni kabalang bahak bakabakut kampat poy upol lesi ukmilan ti ba unim hadu ka jingwan jong utray Jisu bat ki wayru ki riublay jong ka testament kabatamay Andrei kamdon kanu ka jing artatin kabada kumway pan kabalong ru ka jingay jong kabalang hasitelup jong kapertay ba ujisu unsawan na kloy kata-kata ka fact check hapan punti kananin kong naka-scripture nagaktiin ka jong blay ba ujisu unsawan pats ladangin sautu bakalong ka jingsi siya ban kren niya kiway kibanta kanam da kid jingot kata-kata te parabangay beja jong how try Jisu ya kibabun kini kidekat kibanga lapule mandan kidey kibagaktin ka jong ublay kasakihi dalade yalade kapensisyahi dalade yalade ba ujisu unsawan pat haka jingwan kaba arsen ka jong barkata ka jingkermen ka jongi ngong yaro yaw try tikini ki reungay jong ka testament ki krenru sa ka way ka benta haka nuka rukom jong ka jingwan ka jongu
Hagaktin ublay ki don ru ki dekat ki ba kedau syapang ke jingwan ke jong utrai Jisu. Henrei kim day syapang ke jingwan ba arsin ke jong u. Hai kita benta mo. Aka baka khamat barokan yo i yo ubawan. Sisang ong api don ki ba yeng hangni ki ba namat ke jingyam. At onda ki yo i yo kono breu bawan haka hima jong u. Haga Gospel Matthias kanreu arfofra. Joru kam day syapang ka jingwan arsen jong habau krenye ka balang ha pergamas. Benya pi hakaway ka snong syakaway pan. Nabasisya ang api bapin namla pendep ya ki snong ki Israel. Tat andaun wan ukono breu. Matthias Sipaw arfulay pra jingpen pau arsan layar pau Albert Gray ki theologians bapau nam jong kabalang ka jong oblay wong kumne baki tay ki dekat ya ki balakadaw haneng ki kren syapang ka jingwan bakenjaman semo Chris spiritual comings of Christ Chris ujar Chris wan haka hima ka jong Chris wan haka jingwan ka jong mensem bakoj wan haka por bangi bat wan ru haka por jong ka jingyap ka jongi hakine ki ar hajar snem tam baro ki bala letno uji sula pun pau yala de hakirukam ki ba fer kum no ba utrei Henry kini baro kimdei syapang kata ke jingwan arsin ke jongu Chris. Ki jingtho bako ki kran syai kata bat hikai klemdon ke no ke jing ardatin ba ke jingwan ba arsin ke jongu Yesus Chris kan saja kan long haka ba baro kin sayo iyo ba unwan. Habau Jisu la kiu no sebeneng hakaba baro ki don hangta kila yoi bat kat baki senran kidang ya petsyan sebeneng kat bau dang kiu bat bau o ulap diang no yo bat kim yo isu yo ki angel ki loong yaki uni u Jisu ubala shimno sejrong pi sebeneng unwan hagaju karukam kumba piyo i ubau lej sebeneng kikam ki apostol iwei katwei kumju haka kitab jingpen pau iwei han bat kilo bat kakmat jongu bat kakmat baro iu bat kita ki bala sum yu kinyo i ba wanu konu breu hakil obneng da kabor bat kaburam kabakraw Matthias arpusau laifeu ke jingwan pat ke jong utrai Jisu kan long ha ke juk kerukam baki yo i yo bau keu no sebeneng habau Chris unwan pan unwan ha ke bor bat ke buram bakrau jongu nabau trai hi unwan hiar na beneng nabau trai hi unwan hiar na beneng bat ke jingrisa dekat tin sawa u angel rangba bat dekat turoi ublei iwei Thessaloni sau kandreu hagani ke jingwan pat ke jong u kan long ke jingpen i ya ke bor ke bakrau bat ke buram ke bakrau ke jong u ke baka perthei kampat ju layoi ki riu khoj ki ba bat ki bala mipat onsa rongno yaki bat ya shem ya u hasun beneng kamdon kanu ke jing artatin baki apostol baro kilas kau tu bau Jisu u sawan pat sekapertai
laki usyabaneng. So waipat unong tho theologians ang kabalang ka jong ublay R.R. Byram wang kumne hagaktin pareng. As his first advent was personal, so is the second coming of Christ to be personal. Kata ketika jingkren ke jong une usyakri ujong utrai. Ke jingwan ba arsin ke jong Jesus Christ ketika mat kabalaya keren baha kabalang hagi nigis ngi kiba menta. Ke jingwan pat ke jong utrai Jisu lakular yaka. Jisu hi dalade ulak keren Matias arpusan lai puway arpun reu hunreu pusau Yohanes arpuway arpuar ki angel kila kular hadin ka jingkiu no jong ucapaneng ne u Jisu ya wala shimno chajrong napi shapaneng unsawan ha ka jo karukam kumba piyo iu bau kiu shapaneng kumjo Apostle Paul but ki way kinong tho jong ka testament ka batamay kila krensyay siya ka jingwan ba arsin ka jong Jesus Christ na mautray unwan hier na beneng bat ka jingrisa da kaktin sawaw angel rang ba bat da ka turoy ublay bat kita kibalaya bahaw Chris kin yamipat siya iway Thessaloni saw kanreo kanero kalong ka jingkermen jong kabalang ya kabalang ka baningkong banlong kiba yayap bat penkre ka jingwan ba arsin jong utray Jisu klemdon ka jing artatin baka jingwan jong u kalahjan u Paulus ngau don kam badai ban pen iye ka balang Thessaloni haka jinga day bat kani ka benta ka baka kabakut kampajya kumangalong policy ukmi lentiban im hado kabakut ke jingwan arsin ke jong Jesus Christ u Petrus ru unom la bansa hado kata kapor dikendiat ginya pet yang ni ya kapor jong ka jingwan ka jong u ya kapor jong ka jingwan ka jong Jesus Christ day tang ublay hi watip ya kapor bat ya kaya don mano lani don ubril ubatip ya gane kata gadai ka benta ka badon kam tam bangin skong tho haga jinga dei bar kane ka benta pai haga tien ka jong belong henrai sapang kata ka poru don batip lemne ki angel ka beneng ni taung kupa jong ahi Matius arpusaw life in reu hakitu baro kibadang im hakapor ka jingwan ba arsin u Jesus Christ kanlong habaki kem kimi lenti kanom dadon ka jingkel laga bakraw haki ki jingadei bat kamariang henre hangni long te kumbala long kisngi unowa kumta kan long hakata ka jingwan u kono breu naba kumba kalalong hakita gisngi ki ba mensyua kata ka jingslay ba kiya bam kiya di bat kiya syongkurim kiya pensyongkurim tat anda kata ka sngi bau noa ula let apo kata ka yingling bat kimshim la sunyo tat anda kalawan ka jingslay bat kalarong yaki baro kumta ru kan long kata ka jingwan ukon ubreu Matias arpusaw, lai punyo, hado lai pakundai. Kani, kapuni ba ka jing penjot ka ba kensan kan wan jia ha ka por bam sim lapoi perkat. Klem don ka no ka jing maham haswa. Kumta ka jingwan arsin ka jong Jesus Christ. Kanlong haba ka pertai kam simpoi perkat. Andrai katagas ngi utrai kan wan kum unong to. Ang Petros siti kabaar
ka lenong ka balay ka dekot ka basifo. Kan wan hagapor ka bam simla kmi lenti. Ban bon on sim bakim sim lapan kre. Kumta ka khot ban long barabor ki balapan kre. Wat lakat taru ka jing sisya kalong bam don mano batip ya kasngi bau jisu nuan ka jingwan kan long ka ba kendit lama ham bang idei ban long ki bapan kre ki breu jong ka perthai kim sunyo andre ki khon ki jong ublei ki dei ban long ki balapan kre but ap ye ka jingwan ka jong u ya ke jingwan ka jong u lapan srim kum ka jing thawa jong ka lele ka ba mi na mingi bat thaba hadu setngi sakawai pat ka benta ki dak jong ka jingwan ka jong u ha ka jing hikai ne ka jing kran ha padang u jisu bat ki senran jong u ha ka gospel umat hayas arpusau bat arpusan ka lenong u jisu u ai ka jubab ya kilai teli ki jingkeli jong ki senran jong u ngap ka dengan dekot kong ni tu ya thu hangi lanu bakini ki ai kinlong bat kabar bat kabak kumnu ka dak jong ka jingwan jong me bat kabalai bat kabawai no kani ka pertai Matius arhusau lai kat baki senran ki dang perkat bat pusan siap hangin ki jingkeli ki baki khmi lenti ki balawan jia ka wei haden ka wei pat Henreu jisu la ai ka jubab yaki klem da kdaushai yaka ai ka jingkeli jongki jubam u ai haki yaki dak chapang ka jingpen jot yaka Jerusalem bat u kentu yaki senran ban pet na ka nongba habaki yo i yaka tagadak Lukas arfuway arfeu hadu arfusau Henry om simla ai dak ka dak ban kdau yaka jingwai no ka pertai Jisu batai benia syapang ba kumno ba ki dai ban long ki balapun kre namari ka porjong ka jingwan ka jongu kin nomla setia bantip don ki jing kdau ni ki jinga thol ba ha ka testament ka bathamai ya ki jingjia hashwa ban wai no ka pertai kat baki tu ki jingjia kimpat jia ka bakut kampat wan kata kadai ka jingitai nia ka jongupol bat ki kristana Thessaloni namar kata ka nomwan limda jia shua ka jing paiden amdai tang hang ne la tho hanrai ya ki jingetulupa ka kitab Daniel bat ha ka kitab jing penpau ka donru ka jingetulupa sapang ka jingwan pats ka jing pai pats ka restoration from apostasy ka por baka jing shai jong ka gospel kan pernai pats at kanlong hakata ka sngi bat ka jing shai ka nom long ka ba pernai bat ka badum hanrai kan long ka wei ka sngi ka ba utrai ken un ito sngi ruem met ruem Henry la janmit baki ong ka evening light ya kan ka gospel jong ka hima onyalap haka perkai baro ya ka banlong ka jingpla ya ki kenjaban reu baro anda kumta ken kanjia kata ka bakut arfu saulu nong Matius katsau gadkhod klem don ka jing artatin baka jing pai no na ka jinget kalawan
Haka juga por ka jingwan pai pat sa ka jing shisha kalayay jia bat yai pa. Mentangi don haka jing shai janmet hado lano kan ka jing shai janmet kan yai peteng ngim don lat setia bantep. Empat judona ka history jong ka jinget Kristan baya ka gospel lenang yalap hakeleng saudong jong ka pertai. Mla banong lano on pendep ye ka jing yalap ye ka gospel. Kumju ka jingkut kan jiano klem pentut tang sudep ka jing yalap. Tekini ki jing jubab ki jong Yesus Kristus ye ke senran kilong ki basai. Mdon mano batip ye ka por. Teka jing pen kre ye ka jing jong u. Kabalang kadai ban pen kre. Tungin ye kemen bat ngin syat kemen. Matungin ai ka buram hau. Naba ka jing syong kurim ukon lang brot jia. Bat ka tengah jong u kalapan kre ye lade. Ka jing ban pau kat kendai hinyo. U jisu u kwa. Ba unyo pen yeng ye ka hakmat haladehi. Kabalang kabadon buram. Kabam don kabatobria. Lani kabasti. Lani ke ai kibakum kita. Andai bakan yolong kabakoj. Bat kabaklem duna. Efesos san arpunyo. Kalong kabadaya bakabalang kadeban long. Kabaya teli kawai bat balapan ko Joshua. Kajingwan no kabarsin. Kajong utrai Jisu. Ini ki jingjia. Lani ki dak baro ki bangila yoi. Nrai kabakut kampat poi. Kalong kabadai bat kabadon kam ban im kumbangi kmilenti bau Jisu. Kalong kabadai bat kabadon kam ban kmilenti bau Jisu Kristus un wanno mendagasngi. Hendrai ban perkat ban trei kumbangi kmilenti bagani kapertai kan nangai sa sipau hajar senem. Tungin yayam bat syarai. Namar ngimtip ya kapor. Habang yayam ka longru ka jingyada nagi jing hikai ki babakla. Mati arpusan iway hado kadlay. Bat usyakri jong utray. Utray bat ka jing perkere. Bau kunrat sisya un sawan paipat hagaway kesengi. Matius arpusan katsau hado laipo ketkot. Tikini ki benta ki bangala puli akmat jong pi hagan nega kalimat. Siapang ke jing sisya jong ke jingwan ke jong Yesus Kristus. Ka rukom jong ke jingwan ke jong u. Ka por jong ke jingwan ke jong u. Ki dak jong ke jingwan jong u. Bat ke jing penkre. Kini ki kedau baro. Bau Jisu hagawai kesngi. Un sawan pat. Langim tip ye kesngi. Kat banganang puli nganang perkat. Ngan trei ye kakam ke jong ublay. Kumbau Jisu un sawan no syen. Ngakenau ipa jong ay bamor. Kumne. Haba pikren ye kaktiin ke jong ublay pi alap. Yalap bagan ni ka last message bapin kren. Gani ka kubor kabakado bapin kren. But I loot met bat ben same. Haba pikren ni kaktiin ke jong ublay. But hakatagur ko am ngilong kiba pen kre yalade. Kumbau Jisu un wanno ala sibet. Henry ngitrei ruha ka juga por. Balau duan hadin sipau hajar senemro ngintrei kum johi. Ngikmi nanti ya kesngi kabau Jisu un sawan pat.
Hagat tu ke paper ke jong pi, ya ke pila yo ngalasyon tangkat ni. Henry ngi im ha kapor ka ba sitam sikat ye bagi jing hikai ba pher ki mi ban nga kwa ban ai do sieng yang i kendiat bangin ya bamlang mo hagi jing day bat kani ka benta skap hai kini ke benta ka jingkren ka jong Jesus Christ ka ba syai ba amdan mano ba tip i ka por jong ka jingwan ka ba arsen ka jongo kono breu don ki jing kedau hakak tien ublay ki bala ban ai jing batai syapang ke jing adai bat ki por kia jong ka jing wanu kono breu mentangi im haka pertai jong ka jing start hakeleng saudong jong ka pertai kimi ki theological schools ki theological seminaries warang ni hari jong iru ban ai ke jing hikai ban ai ke jing batai ya ketika subjek ka bakrau jong ke jingwan ke jong Jesus Christ. Sisena ke port biwa joy ilay sa USA. Haga kam meeting. Ladon way u theologian jong ke Church of God u bakali yay ba wang pinget ne pinget ya ke jing sensyar kabashi hajar snem ke jong Jesus Christ. Kat jing keli kabala keli ay ba joy. Joy ikhlem jubab ya kata ke jing keli ke jong utau rangba utau breu jong ublay. Dan sa uwaypan ubanget dan uwaypan ubanget ya ke jing sensyar ke jing hajar snem ke jong Jesus Christ. Kita lagi jong kin nrai ba joy yong kumne. Berkata ha pengatip pengapule ke play ki jinggut bat ki jing perkat jonga. Yong kumne to pi ngau tho hagane garukam bat ma pi ngau tho hagane garukam. Tima pi ki bamngej bau jisu unwan ban sensyar si hajar snem. Lado wan pin lagum no. But yong pats hi ubangej bonwan sensyar si hajar snem. Lada umuan pat pin lagum no. Kita ki artli ki arguments hapdeng jong kita ki theologians ki real start jong kaktian ka jong oblay. Kisus ngabjar ki mai juba. Bari bajo yong lada wan lada umuan supen kre ya lade. Kata ke jubab kabai bajoy i ai ya kita kinong hikai jong kaktin ka jong oblay. Dahagi nigi sengi ngala perkan kendiat nganya share bat pi ki para bengej para samla mangi ima ki por ki basitam ngidon ka man pet kendiat ki jing hikai nagi wei ki jaga kenang bangin skau tho ngangan nam skau tho ya laga jong ka jing yang jonga bakas kem ne ka senjar ladam tes ya ka na piong ngumno dan kam ban tes bangan tho hadukat nung scam haka jinget ke jonga. Dan lightly ki views. Ya kita ki ong ki millennial views. Millennial kemot ke jingsen syar ke basi hajar snem ke jong Jesus Christ. Hadin ke jingwan no ke jongo. But yakini jingkeli Yohanes ulatho haka kitab jing penpau. Hakalenong ke bar pau ke dekat naduk ke benengkong haduk ke bahanreu. Dan ki breu ki badan yakene ke jing skau tho skam. Ke benengkong kelong kiong hakatin nong way kitin theology kiong millennialism. Kata kemut ki babat yakene ke jing skau tho kalong kumne
Kim kmi lenti bahkan don ke jingsen syar ke basi hajar snem ke jong Yesus Kristus. Kiong in the last day hagasngi ke bakut habadon ke bakut ke sngi onom don syo sa gawe sngi. Kikirannya kata ke last day kan don bat ke jing bishar. Kata ka dai gawe ke jing sngot ho. Jong kinong batay. Ya para benget nga batay phi kini ki hinray ki 2 points ki bangalaya kamat phi yeng halor jong ki 2 points. Ki banga la batay phi hangnungi yang ki bangala tho akato ke paper ke jong phi. Kita yaki breu ki bakum kita. Yaki nong snotho ki bakum kita kiong yaki ki baget ni kata ke jing hikai ka kiong ke millennialism. Bat ka baar pat. Ka kiong ke post millennial. Kata lebih sa ke si hajar snem hi. Kani ke jing snotho pat ka long balingba ke jing ya lap ba job skapa lingba ke jing ya lap ba job ya ka gospel ke jingsen syar ke jong blai kan wan suki jemjai ha ka pertai baro ka pop bat ke jing sneu kin do bat kin yai jano bat ke jing suk kan sensyar ha ka pertai ha ka bakut kapor kam da mut ya ke si hajar snem bat kani kila sim pedisong nong rim ya ka bakumno sembai terso trai kam suki hado baki sim jong ke peneng kini ban syong hang to utiat kumno trai kam suki pasuki ya ki ba sim ya ka daga jings ngau to ki ong ya ki dai ki post millennialism teaching bat kamantah ka balai kaya kita kau degi pre-millennialism. Kanepat karukom sgaut ho ba ukris unwan hakabasdang kasihajar snem. But haba wan un penmi pat ya ki banget hau ki balayap no. Ringkat bat ki wei ki banget ki badang im hagan nega pertai. Hadu kesngi ke jingwan jong Yesus Kristus kinsen syar haga pertai. Haga bakut jong ke jing si hajar snem. Kan don ke jing ke im jong ke jinglong babaman sa sipor. Bat kan sabot pat ke jing mipat kapakiong ke general resurrection jong ki bamngej baro. Bat hadin kata kawan ke jing bisyar. Kabakut bat kabakado. Pi kibis hakani ka jingsen syar kabasi hajar snem. Ti don ki boong baka si hajar snem kadai tangkas krong tangkas simbol. Tangka dak kabasyabar. Namar la tho tangki sin ya ka haga Bible. Hagi nigi sngi hagi nigi puar baro ngaju struggle maban pule ya kini kiai. Hendai kababhata mengi kalong lej ayu ka ktiin ke jong blai ka kren. Ayu ka scripture ka hika yangi lej hangta hakijinge dei bat ka por, hakijinge dei bat ka ayom, hakijinge dei bat ki dak ka ktiin ka jong blai ka kren syai ba. Hagi ki por ki baladem. Haga por bakhe ka tmaba pertai ka baningkong ka First World War. Ki theologian haga to por ki pastor ki bakrao haga jingyap ka baki beru de ki billion ki yap ka pertai kan sawai no ke interpretation ki ai ka pertai kan sakut no kan wai no habuan ka tbaba ka baaru ki ong hikumta baka pertai kan sawai no pe ke jingjular habawan kan ni ka lockdown haga pertai barok ko wei haki di artli ki snem ki interpretation ki mi ki bam sngau tho sngau thaw sho
Parhadu mentahi. Baca ki YouTube channels penlap bagi keren ye kini ki benta. Ki ai ki interpretation kat kum kapor. Rai mangi ki batip yu gaktin ke jong blai bamdan mano batip yu kapor. Haga gospel ke jong Matthias arpusaul nong kini baro dei tang ki jing sedang jong ke jing jenja. Ndai ke bakot. Hendrai ke sign ke bahatam ke bangi ikolong ke gospel jong ke ni ke hima onya lap ya ka hakleng saudong ke pertai paradin kata ke jingkut kan wan ke sign ke bahatam baro ya ke gospel jong ke ni ke hima onya lap hak pertai baro 4 judan ke history jong ke pertai baga gospel ke ya state kata-kata te manhagani ke jingaseng nong tray hag mga kana ke jingaseng arsen ngalapli ke jing murjing berkat ya ke jing tmu ke jong ublay ya ke balang ke jong mengidon kamban get involved lam gumta u jisu nompat wan ya ke gospel jong ke ni ke hima lab ha ki jaj benreu baro kata-kata ke way na kibius mo kita lightly amillennialism post-millennialism, pre-millennialism. Kini ki persyang ban interpret ye ke scripture. Hagarukam kabangis ngau to. Ngai ngo ya play mo. Henry go back. Let pai sikaktin ka jong play. Ayu kaktin jong play ka kren. But pin nambakla lanoro. But kadon pat sa gaway ke jing batay, kabaga gospel ke jong Matthias arpusaw kalanong. Kabakren siya pang kapor jong ka jing lanot bat ki jing jenjar ba. The tribulation period. Kini baro kiling ha ka jing a day bat ka jingwan arsen ka jong Jesus Christ. Nga try nga kwa ban pli kindiat yiki kmat yung pihasa kaway pagkabenta mo. Kapor jong ka jinglanot bat jinjar ba. Ya ka bala prisyong nong rim na ka gospel ka jong Matthias arpusaulan nong. Kini baro ki don ka jinge day haba ki breu ki prisyang ban wat. Ban tip ya ka jingwan ka jong Jesus Christ. Don ki ba ya ka ni ka period ki ong ka tribulational period. Mo kapor jong ka jing pensitam. Kapor jong ka jing jenjar. Don kiba kikot kita ki pre-tribulationalism. Kani ka ong ki ong kumne. Bau Chris unwan na kabanta ki riuko ban yeshem batu hasun beneng. Kabaki ong ka rapture. Kani ka views kasim hagata kabakot ka jingrong no ikiriu khoj bar ki jingrawai jungi ki judan ki sagi jingrawai ma haswa ka jing sedang jong ka jing jenjar ka bahnyo snem ka batho aga kitab jong Daniel unwan bat ki riu khoj ha ka bakut jong ka ni ka jing jenjar ka bakrao kata ka di ka wai ka jing skau tho jong ki riustat jong kaktin ke jong belai. Don pat ki pas ngau tu agan ni gurukam. Ya kita ki ong ki bangai kata ka bagi khot ke post tribulationalism. Kani pat ka ong baka balangkan don ha ka perthai ha ka por jong ka jing jinjar. Bat kan yaj ling ba ki jing jinjar baro. Henry onri tengkaya ka. Kadon ke preservation. Onri tengkaya ka. But sakaway pa kajing so to don perki ba ong gumne. Ye kita ki ong ke mid tribulationalism. Kani par kajing hikay ka ong baka balang kan yait lingba lais nem shiteng. Ye ka por jong ka jing jenjar.
But hadin kata on sa penken ria no ya ka. Na kata ke great tribulation. Na kata ke jingjinjar ba. Kabaga jingbitar ke jongoblay kan wan haga percaya. Tekini ki jing skau tho bakla ki beriu ki persang ban batai ban interpret ya ki jingwan ke barsen ke jong uji sukres. Bat kini ki jing hikai teng ban lam ke jing bam skau tho jing mat. Ki jing hikai syong tenrai lani ki doctrines. Jong ke jingwan arsen ke jong uji sukres. Teng ki wan lam ke jing efer jing mat. Hapdeng para Kristen. Henry, kalong ka ba koridor ban kenmau. Ya ka ka bo apostol Paul Ukren, ya ki para bangay at Thessaloni. Wong kume ban penslur. Siya ka jingkermen bar ka jing pentengan. Naba kumta to pinya pentengan paralog dakini kikten. Ya pentengan paralog dakini kikten. Para bangay beja jong nga hotray Jisu ngangit scam bagini ki jingkren ki wakendian ay pori wakendian kani ka subject te ban school ani gidon hikay ba Bible College ya kani ko ka subject in sim sitem ban hikay mentatang sikenta kamlong ka besok te henrengi aingo yaw blay let's kaktin ka jong blay ayu kaktin ka jong blay ka kren hinnam bakla lanoru kasyay kedar kum kesngi bat kum ki bangej nginyay trey ka kam ka jong oblay kum mangalong mentan ki jingjinjar ki tma ki eryong ki klam haka pertay kinwan kita kidai tang ki jing sedang jong ka jingjinjar henray ka badon kam tam kalong ya ka gospel jong ka ni ka hima on yalap hakeleng sa dong ka pertay mentah bagi pe ke jing start ke jing roy jong ke technology ngaken mau sisen ngaken ka world conference ngaken ha USA bara kata ke jing kren kabala kren kata ke jing la ki para bangait na ka European bloc dan mono bawan bat mengiya kata ke conference ngilingo balem dan representatives kan na Europe hendrai kai ka khubar ka bangiyo baro ki paravenge ki yo ban syong ka jing seng namar la transmit ling bao satellite ya ka meeting baro ka wai ha ka screen bar ki paravenge ki wantang ha ka wai ki jaka ki yo ya ka taga world conference baro ka wai kan poi ka por ka ba mangi hang ni ngilang ya kan ba ki parang ba subo si pau sanang ni hadin bangin yo jaka banlong jing seng assembly yo jaka syo hang no ro kan poi ka por ka ba kum kata bangin penon kami ke teknologi Henry, mday tang banyak kendo hagi jingeseng. Henry banyak labi ke gospel ke jong Yesus Kristus. Para pengiyo banyak labi ke gospel ke jong Yesus Kristus. Kesengi ka baka skor baro kan yo sko. Bau Jisu ula yap namar jong pi. Lagi yo sko. Laki nget kimet kata ke song lagi. Henry kepercayai kan wai. U Jisu nuan hagi jingwan ke barsen jong. Kata ke great signs. Kaba mangikum ki bangay haka balang ka jong blay ngilang nget kata met bat mensim ngintray haka kampan ni mensim iba wall haka por kaba kitang ya yalap ka kam ya kitang yalap ya ka gospel habagi kendo yano kaway na ka jingkeli ka bendingkong ay bakin keli pilayo jing panim kin keli kumta ti para bangay bi jong nga hotray Jisu ay ba kani kajing syai janmet kaba kum kabalang ngila tray bat ngila yalap lang bagi por baro ongin penjur kajing alam ya thu ya kiway yaw Jesus Christ bat kata kadai kaboblay ukwa yangi bangin pendep ya ka mission jongi ha kani ka percay ito blem kerhu ya kani ka jingkren kabalengkat ha kani ka janmet na kabante ka buram ka amen
Ti yodan na preng jong pi ki belan kanu kanu jingkeli lani papin at alor jong kani compare. Dari pilan kanu kanu jingkeli ke jingkeli ba kani ke banta. Ngan IT say chairperson ben sim kani ke banta. Blay shibon pastor ya kanya ka paper ka ba corridor ka ba pila present hap deng jongi ti kumbay pastor le yo banong le singin ay tang katu kanya por yo don kano ka chingkali ka ba pikwa ban kali ki question le ni ki clarification ki ba pikwa ban kren ha kanya ka por ngin ay por kanya bat kat kum ka chingyo sngo junga ka don ro ki paper ki balayo ban ai sha ki sha secretary ha ka jingye day bat ka topic ka ba mene ka topic ka bahag shpeo beje tenda ladep kane ka banta ya kane ka topic ka ba mantangin saya pek pat ya kita ki jingkeli bai day bat ka topic ka ba mene shpeo beje to ya don kano Kumulisiwan pastor, dia kena paper kepafilapan kre, di kajingkali juga kalong kene kuwe na marba kat katiem kalong ba di samla bat kajingika jung tanrai kepalang. Di kasop tim dan kalong kajingyeng kepalang kajingwan arsino Jesus Christ. Di kalong confusion yang kadau kalong na marba aku bentip ka definition ke kepalang. Marba lain marbun sin kajuyo sko ba ki ong ba what ki board ki bayang hapol pit ki kan ni kentin benong ba kabalang kamla ban pen im hande Jesus Christ pen im tinga kwa ban tip shop ke kabalang but lisi tik ni don ka ba kini kijing ong ba kabalang kamla ban pen im hande Jesus Christ pen im ti kalong ka confusion ken kalong aga jumut pakat chunga ya kata ni marangi krem ta chpang kabalang ti kawir ko jingli kalong ba hato ka day em yaki kna samla kon samla ka balang kibran ha ka balang jong blay kinyo ban shim benta bade shikiwe ki kedhun balang la kalong ban tem ban ruai ban ngi ba kidon ki kon samla ga jongi benta kilas dang ban concentrate hakiwe ki kenhon kuble Kublai sibone ke jingkeli ke jongpi. Kabalang kadai ke jingalang jong ki riu ngai baro. Kibala itu yo Jesus Christ kum unong penim barutrai ha ke jingim jongki. Kadai ke jingalang jong ki bangai baro. Ti pisai kata ke jingalang jong ki bangai baro. Kamdai ke yeng mane. Yeng mane na snayaka daw mauit de simen de kinarot kum ta terter. Kani kani tang kayong aswa kitin dekar kiyong yaking mani kiyong ka yakani kiyong ka kebahawan kamdai ka home kadi ka bahawan kamdai ka gar kebalang kadi ka ying lani ka jingalang jong ki banget kito baro ki balapriang yaw Jisu ha ka jingim ka jongki te banya don benta ha kani ka balang baro ki bandon ka ki day banlong ki balayo jing panim. Pag tanggum kanuk sa mo. Nga ingo yo blay balakay nga kaying yung pastor. Ipadyo nga di pastor imay day ka kristan kabi yo try. Lakay nga hakaying kristan. Ti Kibriw yung nga barok yung nga dayo para bangit. Balakhay nga hakaying kristan. Ano ka jingmut ka ba siya nga kelalong para bangit. Day kasngi ka mga priyang yaw Jisu haka jingim ka jonga. Kum unong panim bat utray. Te ya kata ka gathering, kata ka jingalang yung ka family of God. Mo, ti
kani kebalang kadai ke jingalang jong ki bangai kani kebalang kamla ban penim yano ban penim kadai ke kam ke jong utrai Jesu nginge dan benta ha kani kebalang isaya kata bar ang Chris ke penim mendon menu lawan penim fi kabar long nam long banyi simenta ha bangi lej haki wei ki benta ngam skau don kono ke jing per ladingi dia don benta ban syakri yau trai. Fika basngol ka basyerting galong menta ngiango yo blay kindi ki group mo ki music team ki nongorwai ki berwai ki bobrwai ki kasap berkatalan bakin rai. Henry aba pilaj ban ruai pimlaj ban entertain yano it's not an entertainment. Aba pilaj ruai pilaj dekat kamen sem ban syakri yau trai. Jingpu jong pikalong ban serve, not to entertain. Lada pilet ban entertain ka jano ka meaning ka jong ka. Pet kumngi kinong yalab, baru aki betray kamu jong blengi prepare sermon deh, ban keren. Lada ke sermon jonga kalong ban atak yano, ban atak yano ne ban ken persya yano ka jano ka jingmut jong ka sermon. Dia dengan pulih ngalit ruai, kijing ruai jong ke gospel. Compare hangno bangalit ban ruai. Lada ngalit ruai ban pensngo bahaya no, teka jalo ka meaning jong ka. Hindi ngalit pat kata ka mensim ban syakri yaki way. Ban yatho haki, ban pen-i haki, ya ka jing ka jong Jesus Christ. Te compare ban ruai has street. Hindi ki jing ruai ki bangi ruai kilong kumong unong ruai sam kalong kababhaban ruai ki jing ruai jong ka jing yaro yame ublay bahakle tame kasam ka 91 te kam don jing per pin le ruai hangno ro piso to mo kadai kata lej ber kata ka mensem ban serve yaki way ban sekri yaki way kata kalong lo pediang hun nak mat jong try dari pilat man pani skill la jong ban entertain no kata kamlong healthy. To namar kapor ngin ailat stang ko ke jingkeli halor kani ka phang halor kani ka sopthim ka baar. Lada omdon syo ngin ngan ai kapor hai secretary ban puli ke jingkeli halor ka sopthim ka banong kong. Okay. Tiha kani kapor ngasngo bahaban khot ya i Reverend Dr. SD Karmau Plang. Bain yok ban jubab ya ke jingkeli balakeli halor ka sopthim ka banong kong. Kublai Shibon Pastor, Reverend Dr. A.C. Moore, nagabental ke jing hikai ki ba kodor hado kata-kata. Kawai ka ba nga ngayo ke jing kerhu hakani ka por, kalong ba knang bangin light na kino ki jing sya hikai bakla, ngidai ban pule minot ya kaktian ka jomplay. Kamtam habangi ngi pule kitab jing penpau ka kitab jing penpau kalong ka kitab ka babon ba kini ki symbols kidak kadang impule minot cheliu nginom la ban sotho pangila ban ngat aki wei ki jing sya hikai bakla apa ki hikai bakla ingi kublai shibon pastor nagabenta kene ka jing pen kan mau kumba pila thoro aga paper ngi dei ban pule minot ya tin ka jong play Tingila ya keren bari ex-script secretary, ang namar bagani kadai ka kelas jong i pastor Simor, tingin ailad ye ban pendep ya ka benta, aga liang jong i, te kini kijikali yung lada don ka por, in yo ban yakmi, namar ba minne nila ay ka por, kalat, te henrei klim don bakali, kajingkali kalong tangi pastor BP Posngap,
te henrei kat ba dang ya di sya kilawan kini ki jingkeli kini ki sheet te ngin kendiat lengkot le se ka jing ya discuss la ne ka jing ya ban ya discuss te le se kanum don ko por mo na mar bo menta la along sauduna te ka wei ka jing kali ka long kum kino ki kenten te mene ka long shapang ka jing long lai ya wei ble pa khon baru man sem ba khon te gani ka jing kali long kum kino ki kenten ubreu o ba kren ben yau man sem ba khon ba ya u om don jing mau kum kino ki kenten te ki kenten ki long baro ya kita ki kam ki jingle ki jongi namar lada umen sembo khoj u kren hangi wong wat le kumto wat le yakato wat syukur wat bamsap wat kren beng yano balada ngingi yahat persya ya kata ka jing kren jong men sembo khoj te kanum don ka jing mau kabamot ya ka ka bangi sotho baladaw mense mo khoj ukren ngin sotho shai don kano ka ba mense mo khoj ukren banginom la ban sotho te gane ka long ka challenge na ka benta jongi baro kamtam gane ka long ka jing seng ki samla namta jong phi ki samla ki ban sha pan ngat ka jing pan shoi ki bopon ba soitan uwan ban pan shoi phi bat lada phi sotho bagata ka long persya ya ka mon ka jong blai bat phi yat persya ya kata phi le persya ya kata te kata ka long ka pan sosi yo men sembo khoj balada phi le persya ya kata nom don ting ma ha ka ne ka perthai dane ka perthai ka ban sawan te ka ne ka long ka jing kren jong trai jesu kam dei ka jing kren jonga dei trai jesu la kren ya kata ka jing shisha kata ka long ka wei ka jing kali e ka wei pat ka jing kali ka long at kum ka tin u blai ka don ne em ka jing long marang kat apdeng u blai u bau kpa u blai bau khon par u blai bau man se ma khot ban pan i ya ka jing long lai how wei u blai ha kiliang baro te nga ngai ni so tho a ka yeng ka sem jongi i don i pa i don i mei don ki khon ha ka ta ka yeng te la dang i sim ya ka wei ka nu sa mano u ba kham krau khon ne krau kpa ba phile phinyo burom yo khon ne phinyo burom yo kpa te hang ta ngi la ban so tho ha ka tin ka ba ha ka tin nong wei ha ba ngi pule ha ki seminary la ju pandon kam yo ka ta ka tin the procession of the divines la ne kata ka jingya ka bolong ter mano ngi dei ban burom shwa yano ha bangile ha ka yeng jongno i burom shwa yo kupa bolong kle jong ka yeng ten rei ha kata ka jinglong kata ka procession ka basdang no kupa ukhon baru man sembo ko menengile kren saphang ka jingya trelang ka jingya burom iwei te kata ka long ka badon kam ni snotho jisu la ko ngo yau kupa jong u bar ulawan syagane ka perthai bar jisu haba un salek chabneng ulo ong sim yau man sim jong ka jing pantingen snotho kano ka kerdan wa jisu ru ya kata ka jing kut jong ka perthai ong dei tang kupa jong haba bneng obate kata mot unyo burom ya kata ten rei blei ukparu nyo purom yo kon badula ai ya ka jing bishar ya ka perthai hau kon tenga ngai phila so tho ya kata te ka bomi na kata ka jing kali la tho hang ni ong la da ka jing siu ya ki nong tre
full time kaya per uway na uway to kani kapan iya kata kajinglong marangkat pagajinglong lai kaway kajinglong kaway hakiliang baro tenga taray kani kajingkali kam dai hab berkata mo kajinglong lai haway blay te hagajing tray kakam kajong blay don kibadang suwan tray dang sibnay don kibala tray sisnam don pagkita kilong kupa kabalang kibala tray di kiposnam kila IT yala kajong kajingem te hang tangin nang ban burom ya kata kajinga tray kabenta kabadon hagakam kajong blay te ya kani taray kani kajing seo ngini haga business association mo ka business association kidon ki members haka committee jong ka business association but ye ki baro kita perkat sani kita le haka rukom ka badai mdei baki shule kat ye ki bamon ye kitun seu kumtu ye kitun seu kita don da ka discipline kita don da ka rule ka an ka rukom penyat kam ka babek ka berhenti te ye kene ngin haka business association mo tenang ta kani kajing kali bawan yung day na kabalang blay na puriang habang apuli ya ka kitab Samuel benengkong kan rio lanong katsaw kadakot kentien kibaong henrei umensem utray ula kenria no na usol baru mensem bamman na utray ula pensyap tieng yu kajing kali kalong kwa ban kali hatu utray udon umensem bammanse kalong kwa try udon umensem bammanse te yakata hoy la tho ngaru ngala yo ban puli kato ko benta badha kijing puli ke baman shwa ngaru ngala underline yakato kabalong kumta iway Samuel kan rio lanong katsaw dekot henry umensem utray ula kan ria no na usol but umensem baman na utray ula pensyap ting yaw sol pi habangi puli kaktin ka jong blay ngimla ban puli literally yaka kidon ki benta ki bangi puli literally kombalat ho lane historically kom baki jingja kija tenrei kidon ki benta ki ba nyen hap shim yaka principle ka jinghikai kat kum ka mensem ka nongrim jong ka tin ka jong blay te ka nongrim jong ka tin ka jong blay kamla banlong bau try jongi blay ubangi sakri udon jo mensem baman kata kamla banlong kumta hakaktin ka jong blay ladangi pe haka kitab Genesis mau kalanong kabahan riu kadakot kabahan riu long ba utray ulak kela kabamut habau lala tau yau briu hakapertai pitarai rublay jongi undang kela kabamut ilaban padiang ya kata kamdei ka principle ka nongrim jong ka tin ka jong blay ka jingmut hang ni kalong ba ublay ula snowsi hatu kata namar balay namar ba ublay tau yo briu waru ya ka mon ka balay loy te upundon kam bakla ya kane ka mon ka balay loy ule kat bamon bat ujahit persya ya ka mon ka jong blay tengin pek ya ka principle ladangin pek haka shithi ka jong pol ki para bangai harum tong aku aban sim ya kani ka por khandiat nakaktin ka jong blay mo kay ka pol ula tho ka shithi jong u saki para bangai harum kalanong ka ba nangkong lada pin puli ya ka shithi pol saki para bangai harum u ya tho
baki don kita ki breu ki ba imba ka jing aurea ka ba syarkai hadu kata-kata baki kim kwa ki yaj persya ya ka mon ka blai kitip syai ba ka ba le ya kita ki kam aurea ki ba syarkai ka long persya ya ka mon ka jong blai nrei ki yaj persya ki thom persya ya kata ka jing khoi ka jong blai but hang ni la tho la nong ka beneng kong ka de khot ka ba ar fun riu la ong namar ka ne ken u blai ula eno ya ki ha ki jing snow brai ba klem rai te ya kata ngila ban pediang bo blai ula ban eno ya kita ki breu ki ba thom persya namar ula thau la ai ka mon ka ba lai lo la eno ya ki haka jing im jong ki balado blai u eno kalong ka ba shirkhe ya ka jing im jong Isaya mo ka lanong ka ba san po san ka do khot ka ban rio long wat pi yo trai ka badang la ban shem yo namar balai ngi ya persya ya ka mon jong te haka ne ka ba jong Samuel ka ba long bo trai udon yo men sim bom man kamut bo blai jongi udon yo men sim bom man henrei u blai u e no ya ki breu hau men sim bom man namar ki kwa kumta u blai ru e no ka nyaki te kata kalong ka jing batai ya kata mo kawai balai ba kami ka kentin ka baong tungin ya tau yo breu haka dur jongi hi haba kat kum ka jinget jongi ki kristan ngidon ya ka jinget ba ublei udang don tang marwei te jano ublei ulaya wer ha ka tagapor te akwa ban penkan mau biang mentamo ba nado pasdang kini ki lai hawei ki ladon uli ka shithi ka gospel kat kum yones hak to la tho ka gospel kat kum yones ba ha ka pa menengkong ladon uktin tamon nado dang nengkong ladon uktin bat une uktin to mo ngala kham yu ngam dakan mau tangan pule to mo haka lanong ka benengkong laong haka ba menengkong ula don uktin bat utau uktin ula don bat ublei uni ublei kamu ukpa bat utau uktin ula long ublei uni ula don haka ba menengkong bat ublei utau uktin ka dekhot ka ba khat sa utau uktin ula kenda do baru ula syong ula sa pedeng jom hi ka ba mod yo Jesus Christ ula don bat ublei haka ba menengkong te kumta kamot ba ublei hoi ublei ulong uwei ublei henrei hakilai benta ukpa ukhon badu mensem bakhot ladai pule Genesis ngisem hangto balatho haba ublei ula kren na keperthei loong ba umensem bakhot ula khi hakita ki kita kamot ublei ukpa ublei ukhon ublei ba mensem bakhot kilaya don lupa nado ka basdang jong ka perthei bat kumta kilaya keren na pedeng jong ki bat kilay ong tung in ya thao yau breu ha ka dur jong hi mo ngai kilayo kito ka jing shai ta te kani ka wei tong yu shwai kani ka ba wan ashwa oh to ka to ada te sakani ka wei penchai lem halor ki jing hikai ba bakla saphang kita ki blei ki babun kum ki heavenly father heavenly mother bat ki wei namar babun ki mensim ki langop hakine ki jing hikai banom nge yo mensim bakhot bat ya ka trinity khublei shibon
tengah snoto ba ini ba keli ila snoto bahaya kane tenrei kwa ba kiweru kinya yo jing shai mo ki don kum kita ki jing kai ki heavenly father ki heavenly mother kum malaya keren na do manai pastor simor ila ong idai ban minot ban puli minot jeliu ya katin ka jong blai te kadai kata ya ka ei ka ba katin blai ka keren ngin pediang ya kata la ngin puli katin blai ngin ngat ki babun ki jing hikai babakla mo kita ki father mother ki khon ki kti te lada jer kerten ni kita borok khoj nom ya poi sono kan sulong tangga kam kai te nyum dei ban nget ye ki ba long kum kini ten rei ngin nget ngin puli jeliu ya ka tin ka jong blai bat ngin yo ya ka jing shai haba ngi puli minot to blai on kar khunang ta ka borom jo amen. Kublai shibun pastor ya ka response ke jongpi halor kitu ki jingkeli ki balayo ban keli halor ka topik ke bamene shipeu beje shisha ka ktien ke jong blai ka long ka bajeliu hadu kata but let's say lada dang sha ka por kin don shibun ki ban kwa ban kren lene ban ai jumot lene ban keli shushu halor kini ki topik ki ba bat ki bajeliu shikade Kublai Shibun ya P Pastor Reverend Dr. S.D. Karmoplang ya Pastor Reverend Dr. A.C. Moore but ya Shakri Jong Try Pastor Samuel the Carmenin bala ai ke jinghikai kilolong shisha ke jingkerku nak benta dungi iwai pa iwai Hoi lese ki don Shibun ki benta ki bangim la ban shai ngim la ban sngo thuk shai kaktien ke jong blai kalong ke bajeliu hanrei udan wai ubriu lene o nong thokot uba ongkum ni dan Shibun ki bril ki bakuslai ya ka ka ba kim sngoto hanrei ka ka banga kuslai ka long ya ka banga sngoto ki dan Shibun ki banta ki bangiu sngoto bat ki bangim la ban le tungin kuslai kita bat ngin duwa ya oblay ba unang pensya yangi ya ka bangi ngim la ban sngoto hakatinga dei bat kene ka saptim ka baar Hatu kan don shisha ka jingwan asim jisu hooi klem atatin namar ka ktien ka jong blay ka yathu shaya kata hakano ko rukom unwan la dep ban present hapding jungi ka paper lano unwan omdan bala bantep kumta ka jingkan tuingi hakane ka por kalong bangin long ki bayay penkre te kumta hakane ka por tungin ya penwai no ya kane ka jing shakri ka jongi da ka bangin ya wai na ka jing ruai shaman sim tang arteli ki dekat ka jingruai shemen sim ka ba sun spotlight pawai ka cross ka ba ong to pen kre nok kloi ko kun ba e jonga to pen kre ka jingwan utrai jisu kala hajan ngin ruai tang ka dekat ka banong kong bat ka ba khaddu bat hadin ngasngaw bahaban kot sashi sinpan ya Reverend Dr. Emor by nyok ban kerku penwai. Tungin ya. Katuroy utray tu skap kala sawa. Tupin pre. Katuroy utray namin kala sawa. Tupin pre noy kukun pa ichongga. Tupin pre. No glory ko kung paijongga. Tupin pre. Kajingwan utray Jesu kalahaja. Yang syarai aku kun paijongga.
Giêsu come xem chuỗi Muôn sao văn nộp đôi văn trao ya là đi cho Cô bình về nộp đôi cô cũng và ít trong ta Cô bình về Open friend, no glory, cô cũng ba ít trong ta. Open friend, ta chỉ quan tu ra Giêsu cả là aja. Tongin duai. Ublay berkepajang i wabeneng. Ngi aingu yame sa si senpan hagan ni gajanmet. Ba malapan kemen ye kimen sem gijangi. Me ai hangi ye kataka jingshong skain. Bangi jan ublay ubokum mame. Ubashashkor gi jingkhat karpat jangi baro. Wala e jingi ka jing e ka babam jukut ka jangme. Melapha elo jong khon jong Jesus Christ ban wan se ke perthai. Ban sim ye ka dur jong ka jing long breu. Knang ba mangi ki bala jat bat ki bala rem. Ngin yo ya ka jing pani mai ka jong me. Ngiangu eme ki jing kular ki ba mela ong. Ba menyareng kat bat ngi hagis ki jong ka jing im jong i baro. Ma ai hangi yo munsim ba ko jong me. Ba nong pentengen unong syarai unong yarap yangi haki por ki ba dum tam jong ka jing im. Ngiangu eme ki jing kular ka jong me. Kabamenom eno yang ibangin sa hagan ni kapertay junam. Henry hakawi kasngi men sawan pat. Ban syawingi bangin yalong ringkat ban me na bom jukut sa bom jukut. Ngiaingo yame yakin ki jingkular ki jong me kiba im bat kibala ban syania. Pelajang inang ni ki jingkar ku ki jong me batu air ba ki jingaye kabadabyang. Ka jongu Jesus Christ ba utray jongi. Ka jingi ka jongu bleu pa ka banabam jukut sa bom jukut. Bat ka jingi slok ba tiang ka ba hun. Bat ka ba pensat bor ka jongu munsim ba koin. Tu ay ba kinilay haway kin syongsa. Bat ka jingi seng samla jong gari ki parabanget. Ki riunget ki riukoy ki badan hagan negari jongi bat hakaleng sa rong satlak jong ka pertero kumjo. Nadu manta syadu ki bam jukut. Amen.